ki baduk basuk ki miotia ki miodam baru simit ki slide bun ki jimut ki pakat ki tension kumno man pendap ki ngasam nei ki pendap no kin penhet san ki kut dan nyarit miotia ndai ki spa kum tu ni ki miotia ki miodam ki slide ki bun ki jimut ki pakat mar balai ki labun pala spa ki labun pala pisah ki lengah sei kin pulut kei kin thiet sei kin lech sei kin wan kata ka jing slide ki bat spa. Oh my god! Ndala yap ki baduk ndala lech nang nina perthei yo song suk badu blai ba di ki spa ublai uthap du nar su basau na ding song mar balai ban ka pension ki sung kodor bayu tu ya ka pisah jong ki baduk ki behe behe ki song